Shubor nakaslem jong unong san hima. Chief Executive Member Badang Shimti Thamai ke Khasi Hills Autonomous District Council, ulabu ia kathong baka Executive Committee ke Bathamai belayalam daka Voice of the People Party, kanum ai license khayishu ya ki barjala, lada ki don ki samla khasi ki blala bandre ya kam, kenang baki samla kin omdon ke jingdu jingkermen. Habai ekran ber kinong thok khobor hadian beladap Shimti ya ke Shuki CM, uba syempor lang ulaong baka isi kan sepenbet Thamai ya ke rukam trikam, ha council, ha ki babun ki liang. Ulang baka isi kan sepenbet Thamai ke jing ajing bet ban shnaying neka building by law kenang baki pat ba kinumi kenduk jing e ladaram palat ke bai shim jing bet kenang baki long yeng ke baduk kin yo ban shnaying kat baki la ke bor jongki wa shampi itu ini mata plus hari plus shampi ke kam siam ke ekam atong kam jong pi mata pin shampi mata kam siam te sei sing apan pa ke ai ko ble ki pat ba borok jongki arkonateli ki konsensi ki boleh jadi ki MSC jongki pat kom jo khatam e ya lang kadam lai ko konsensi ke bala menjok nga ko MSC pat khatam e alu ki ka parti ki pradakhat jongka council ki bala ibet teroingan ni gun kon na ko taman kit ko siam te ke kam ki ka ba khmat e kat tu kon teli ngan pen pa na ki don chibon ki kam ko council ni ka pendap te kumbangi la ang not na do bangi sedang mentawai di parti na do yami syakmat na kabantaban ka kam ka jongi na kabantaban man ra isin sa kadar ka babet ka bohot te ne ko e ka bakmat e ko ibo ka lang mangin streamline ni pen ti ya ka office jong ka disons ka tadi ka bakmat e ka bangi ang not na ka ka isi ka Thamai bangi pen ti bangi streamline ni ka office jong ka district council nang ta kamat ka ba ar ka bangi bo ka lang man bo thong ka lang ba nam ta ka training lesson habde ka training lesson kalong ba inum issue Thamai training lesson ya kidu nu ki kam ka bagi khasi jungi ka antrai katangi bu akma da ka thong jungi ka bagi nyepet ka ekalat tenti ka bagi le ngin pen tenti pen tenti ka kom tenti ka badai kanang bagi samla ka jungi ki badan angnot ta bagi yang jungi ki jat kinum do jengkermen pani ko baka an ka dan pa tingin bu tenti ka an le bandang pen scam nang pen phai na pen ba nang bagai ka bagi ang not kinyo ay kataka ang not kajangki ka badai baka benta ka balai ru ka bangi ji snow ka jing ka jing am hoi ka council ka pengkre na kam ta ka bading by law ka jangki ten rengyo ka jing ojing nam ro ka badai baka jing don ka tu ka ni ka bai pa ba ki du jing e lambaga ni ka building by law baka council ka layat ten lai lang jing ang not ba in pe renti ka ni ka kam ka ba ha bangi don ka ni ka by law baka num don ka jing penwit ka jeng pentlea ka jeng pendik ni man kata ru ya ka kam ka bagi long yeng kam tim kam tam ek long yeng beduk ki ba dan jang man thau ka jeng yeng ka sem jeng ki halai bor ka bagi la dai lembaga ada ka council ka pentlea pendik ada council ka o ka dor ka barang sing ka long ban ka jeng du jeng ban ki long yeng ki ba dan ang not bente yeng jeng ki sila ka council jeng yeng pe tenti ka ni ru ba dan ka an ai ba ka an ka long pat ka jeng penduk jengkermen kaban pendek kaban pentakli ya ki logi long sem ki ba ang not na kaban taban tahu juga ndrei na kalian ngabai login pit bahapat ba ki tahu yeng thau sem kam num tai kam mariang kanum pencaklia ya ka ba di dan ta kham tamru ngini ha pit ru ya bai lo ha badi begini ki kinja jingte ki bloki komersial itu tengi kaban pit bahangin studi ba kono kala kan ti ka bagi di belek kana ma kono wanra kono